Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingaiei jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Para bangeit baroh, ha kane ka step, ha ka jingsynran lang jong i Archbishop, ha ka jingsynran lang jong i Bishop Wilbert, ryngkat bad i Father Richard, Father Pius, kiba dei ki Episcopal Vicars, ryngkat bad ki lyngdoh baroh kiba ïadon ha kane ka duwan, bad ryngkat bad phi ki paid ki jong U Blei, nga shu ïoh mynsiem haduh katta katta ban tyrwa ïa kane ka Mass ainguh U Blei na ka bynta ka jingkyrkhu ka doh kaba U Blei u la theh sei ha ngi iwei pa iwei, ha ka jingim jong ngi baroh, ba kyrpang eh ka nguh ka dem U Blei na ka bynta ba u la jied ïa nga ban long kum u Bishop nongïarap ha ka jylla niam bah jong ngi. Te to ngin ïa phai sha U Blei ha kane ka step ban ai ka nguh ka dem U Blei na ka bynta ka jingaiei ba ngi ïoh pdiang na synti ba sbun ka jong U Blei. Ba kumjuh ruh na ka bynta ka jingkyrkhu ka doh kaba U Blei u theh sei ha ka jylla niam bah jong ngi, ha i Archbishop, ha ki lyngdoh, bad ha ngi baroh ki paid ka jong U Blei. Da kane ka jingthmu to ngin ïa phai sha U Blei, ngin ïa pyndem ïalade ha khmat jong U, khublei ba ngi long ki nongpop, ba ngi donkam ïa ka jingisynei jong U, khnang ba ngin long kiba la khreh ban leh niam ïa kane ka jingmaïa bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, namar ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ka kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah kathei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad lada map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ka nambor jingrwai 344. 344. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba pynthymmai ïa ka pyrthei da ka jingmaïa ba ngim lah shemphang, to ai kyrpad ba in ïalam ïa ka balang jong me da ka aiñ kaba neh junom, bad ban pynymduh ka jingïarap jong me ha kane ka pyrthei, da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Ka jingpule na ki kitab u Isaïah. U Trai u ong kumne: Ha khmih, nga thaw ïa ki bneng kiba thymmai bad ka pyrthei kaba thymmai, ïa kiei kiei ba mynshuwa yn ym kynmaw shuh lane yn dang buh jingmut. Hynrei to kmen bad to shad kmen junom ha kata kaba nga thaw. Naba ha khmih, nga thaw ïa ka Jerusalem ban long ka jingkmen, bad ïa u paid jong ka ban long ka jingsngewbha. Ngan shad kmen ha ka Jerusalem, bad ngan kmen ha u paid jong nga. Yn ym ïohsngew shuh ha ka ïa ka sur jingïam ne ïa ka jinglynñiar khuslai. Yn ym don shuh ha ka u khunlung uban im tang khyndiat sngi, ne u tymmen uban ym im pura ïa ki sngi jong u. Yn dang kheiñ khynnah ïa uba ïap, haba la dap 100 snem ka rta. Bad ïa u bym im 100 snem, yn ñiew u nongpop ba la tim. Kin sa tei ki ïing, bad kin sa shong ha ki. Kin sa thung ïa ki bri sohwaiñ, bad kin sa ïoh bam ïa u soh jong ki. Ka ktien jong U Trai. To wad ïa kaba bha, ym ïa kaba sniew. Khnang ba phin dup im, bad U Trai un don ryngkat bad phi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la mih na Samaria bad u la leit sha Galilea. Naba U Jisu hi u la ong ha u nongïathuhlypa ba ym ju ïoh burom ha ka shnong la jong. Hynrei haba u la poi ha Galilea, ki nong Galilea ki la pdiang sngewbha ïa u, Naba ki la ïohi ïa baroh kaba u la leh ha Jerusalem ha ka sngi jingkhawai, namar ma ki ruh ki la leit sha kata ka jingkhawai. Kumta u la wan biang sha Kana ha Galilea, ha kaba u la pynkylla waiñ ïa ka um. Te ka Kapernaum ka la don uwei u nongsynshar uba don u khun uba pang. Haba u la ïohsngew ba u Jisu u la wan phai na Judia sha Galilea, u la leit sha u bad u la kyrpad ïa u ba un hiar sha Kapernaum ban pynkoit ïa u khun jong u, namar u la don ha tmier ka jingïap. U Jisu u la ong ha u, lymda phi ïohi ïa ka dak bad ki kam phylla, phin ym ngeit. Uta u nongsynshar u la kyrpad, ko Kynrad, to wan hiar seh shuwa ba u khun jong nga un ïap. U Jisu u la ong ha u, khie leit, u khun jong phi un im. Uta u briew u la ngeit ïa ka ktien ba u Jisu u la kren ha u bad u la leit. Katba u dang leit hiar, ki shakri jong u ki la wan ïakynduh ïa u bad ki la ïathuh ha u, ki la ïathuh ba u khun jong u u im. U la tohkit na ki ïa ka por haba u khun jong u u la kham peit mat, bad ki la ong ha u, mynhynnin ha ka kynta ba 7 ka khie shoh ka la pyllait ïa u. Hangta u kpa u la kynmaw khlek ba ka la long thik ha kata kajuh ka por ba u Jisu u la ong ha u, u khun jong phi un im. Te ma u hi u la ngeit bad baroh kiwei ha ïing ka sem jong u. Kane ka long ka kam phylla ba ar ba u Jisu u la pyni naduh ba u la wan phai na Judia sha Galilea. Ka Gospel U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka step ba u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Khamtam u la ai ïa ngi kane ka mariang kaba itynnad ha kaba ngi la ïalah ban lum lang kumne khrui ban pyndon burom ïa U Blei. Nga pynpaw ka jingsngewnguh kyrpang eh ïa i Archbishop iba don ryngkat bad ngi ha kane ka por, iba long kum u kpa uba ai mynsiem, uba synran. Bad dei da ka jingai mynsiem ka jong i ba nga la nud ban ong hooid ïa kane kawei pat ka kam kaba U Blei u khot sha kane kawei pat ka kam shakri na ka bynta ka jylla niam. Nga ai khublei kyrpang ïa i Bishop Wilbert iba don ryngkat naduh mynnin ka sngi bad mynta ka sngi ruh kyrpang ban synran ban ai mynsiem lang ha kane ka sngi. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa i Father Richard iba la ai mynsiem ïa nga haduh katta katta, khamtam ba ngan ong hooid na ka bynta kane ka jingkhot ka jong U Blei. Ba long kum u hynmen iba la don barabor ban synran bad ban ai mynsiem ha bun ki kam ki khep. Ai khublei ïa i Father Pius ruh ba dei Episcopal Vicar iba don ryngkat iba ai mynsiem barabor. Ai khublei kyrpang ïa i Father Kyrshan, Father Rangbah jong ka parish jong ngi, na ka bynta ka jingpynkhreh ka jong i na ka bynta kane ka sngi. Naduh kine ki por kiba la dep, hadien ba la pynbna, ba la thung u Kpa Bakhuid ba ngan long kum u Bishop Synrok, Father Kyrshan i la khot ïa ngi ban wan shane sha parish, ba i la sdang ha kata ka sngi ïa ka jingduwai ha ka parish baroh kawei, ha kaba ngi la duwai ban pynkhreh na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang naduh mynnin ka sngi bad mynta ka sngi. Nga ai khublei kyrpang ruh Father Bajen Star ba ïadei lang na kane ka parish, Father Lambha ba dei u pyrsa, iba long ki nongai mynsiem bad kumjuh ruh ïa baroh ki lyngdoh ki riewniam na ka parish jong ngi. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa baroh ki lyngdoh kiba la ïapoi lang ha kane ka sngi, ha kane ka Mass ainguh, bad ïa baroh ki lyngdoh kiba la ju ai mynsiem ha kine ki por kiba la dep. Kyrpang ai khublei ïa i Father Gerald Khongji iba la synran barabor, iba la ai mynsiem naduh kine ki por kiba la dep, ba kyrpang ha kine ki sngi hadien ba la pynbna ban long bishop, i la synran barabor, ba i don barabor ban ai mynsiem. Kumjuh Father Ristar, bad kiwei ki lyngdoh baroh, ki lyngdoh ba dei ki para klas jong nga baroh, kiba la ïa khot ha kine ki por kiba la dep ban nang ai mynsiem ïa nga. Bad kumjuh ruh ïa baroh ki lyngdoh kiba don lang ha kane ka por, khamtam kito iba la peit, ba la sumar ïa ngi ha ka por, ïa nga ha ka por ba nga dang don ha ka jingpynkhreh ban long lyngdoh ha seminary. Nga ai khublei kyrpang ïa baroh ba la ïa poi lang ha kane ka sngi, kyrpang na ka bynta ïa ki hynmen baroh ba la ïa pynkhreh na ka bynta kane ka sngi, ha ïing ha sem, i Kong Deng iba long i riewniam, bad ïa phi ba, bad ïa baroh ki pyrsa, ïa baroh ki kong kynsie, ki kynum baroh kiba la ïa trei shitom na ka bynta kane ka sngi. Ba kumjuh ruh na ïa phi ki paid ka jong U Blei, kyrpang eh jong ka parish Laitlyngkot, ba la ïa duwai na ka bynta jong nga ha kine ki sngi ba la dep, ba la pynkhreh kyrpang na ka bynta kane ka sngi. Ïa phi baroh ki paid jong U Blei kiba la ïa wan na kiwei ki parish, na parish ïa mynne ba, na kiwei ki parish kiba la ïa poi lang ha kane ka sngi, mane ai nguh ai dem ryngkat na ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrkhu ba u theh ha ka balang ïa baroh kawei. Kawei kaba shon bha ha ka mynsiem jong nga, hadien ba la ïoh jingtip ba, bad hadien ba la pynbna ba ngan long kum u Bishop nongïarap, Bishop Synrok ha ka jylla niam. Kawei na kaba ka mat kaba shon bha kaba nga la ong ha kato ka sngi hadien ba i Archbishop i la pynbna. Bad kaba nga la ong khyndiat mynnin ka sngi ruh ha ka jingkren mynnin ka sngi. Ba kata ka long ba U Blei u dei U Blei uba dap da bun ki jingpynlyngngoh. U Blei u dei U Blei uba dap da ki jingpynlyngngoh. Lada ngi peit ha ka Jingthoh Bakhuid ruh ngi lap ba baroh ki briew ki ïohmad ïa kane. Ba U Blei u dei U Blei uba dap da ka jingpynlyngngoh. Ngi lah ban shim shibun tylli ki nuksa ha ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi peit ïa ka jingim jong u Abraham, u Abraham u la ïohmad ïa U Blei kum U Blei uba pynlyngngoh. U Blei u la khot ïa u Abraham. U Abraham u la shah shkor ïa ka jingkhot ka jong U Blei. U Blei u la ong ïa u Abraham, ïarah ïa u khun, khie leit ban tyrwa jingkñia. Abraham u la leit. Ynda la poi hangta U Blei u ong, shim ïa utai u blang, tyrwa da utai u blang. Abraham u la dap da ka jinglyngngoh. Moses, haba u la ïohi ïa utai u diengshah uba meh ding, U Blei u ong, wat wan, kane ka dei ka jaka ba kyntang. Moses u la dap da ka jinglyngngoh. Ki nongïathuhlypa kiba U Blei u la khot ïa ki ban long kita ki atiar ka jong U Blei, ki la dap da ka jinglyngngoh. Na pdeng jong ki, don na pdeng jong ki kiba ong, nga nga long uba rit tam, nga ngam long uba bit dor, nga nga long tang u nongap blang. Balei Blei me khot ïa nga? Ki la dap da ka jinglyngngoh. Lada ngi peit ïa ka jutang kaba thymmai, ki briew kiba la ïohmad ïa ki kam phylla kiba u Jisu u la leh, ki la dap da ka jinglyngngoh. Kita kiba la ïabud ïa u Jisu haba u la bsa ïa ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, ki la dap da ka jinglyngngoh. Mynnin ka sngi nga la ong shaphang ka Maria, ka Maria kaba la dap da ka jinglyngngoh haba ka la ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Ïa ki synran u Jisu kiba long tang ki nongtong dohkha. Kim dei ki briew kiba kum kiwei pat, hynrei ki dei tang ki nongbylla nongtong dohkha. Haba U Blei u la khot, ki la dap da ka jinglyngngoh. U Mathaios uba dei u nongkhrong khajna, u la dap da ka jinglyngngoh. U Petrus uba la len ïa u Jisu, hadien ba u Jisu u la peit ïeit ïa u bad u la buh ïa u ban long u khlieh jong ki synran baroh bad jong ka balang, u la dap da ka jinglyngngoh. Lada ngi peit ïa ka jingim jong ngi para bangeit, ngi la pyndonkam shibun kiei kiei kiba U Blei u pynlyngngoh ïa ngi. Te na kata ka daw, kane ka jingïohmad ha ka jingim, naduh ka sngi kaba la ong, ba la pynbna ba ngan long bishop, nga shu dap tang da ka jinglyngngoh. Ba U Blei u dei U Blei uba pynlyngngoh ïa ngi. Namar ba ka jingkhot ka jong U Blei ka wan ha ka rukom kaba pynlyngngoh ïa ngi. Ba nga martatien phi baroh ki para bangeit, phi la ïohmad shibun ki jingpynlyngngoh kiba U Blei u la pynlyngngoh ha ka jingim jong phi. Shibun kiei kiei kiba phim pu ju poi pyrkhat. Shibun kiei kiei kiba phim ju mutdur. Shibun kiei kiei kiba phim ju thrang ha ka dohnud. Shibun kiei kiei kiba phim ju khmih lynti. Hynrei shibun kiei kiei kiba U Blei u la pynlyngngoh ha ka jingim jong ngi. Ba kita ki jingbtin lynti ki jong U Blei, ba kita ki saiñdur ki jong U Blei, ba kita ki jingïalam lynti ki jong U Blei ki pynlong ïa ngi ban lyngngoh. Bad haba la jur ka jinglyngngoh, bad haba kata ka jinglyngngoh ka jingim jong ngi kam kot bor shuh, kaba ngi lah ban leh ka long tang ban shu khmied ka khmat sha bneng ban ong, nga tip dei ma me. Haba ki jingpynlyngngoh jong U Blei ki pynlong ïa ngi ba ngin ym sngewthuh shuh, kaba ngi lah ka long tang ban shu khmied ïa ka khmat sha bneng ban ong, Blei, nga tip ba dei ma me. I know it is you. Kita ki dei kiei kiba U Blei u leh ha ka jingim jong ngi. Ba kita ki dei kiei kiei kiba U Blei u ïai leh ha ka jingim ka jong ngi. Nga sngewkmen ban ong ba hangne hapoh parish jong ngi, ngi shu duwai barabor, nga kynmaw naduh kato ka por kaba ngi dang pynkhreh ban long lyngdoh. Ka parish Laitlyngkot ka ïa duwai barabor na ka bynta jong nga, na ka bynta Father Bajen, na ka bynta Father Marvelous, na ka bynta Father Lambha. Ba khnang ba ngin lah ban ïaid shakhmat ha ka jingpynkhreh jong ngi ban long lyngdoh. Bad kaei kaba ai mynsiem ïa ngi, nga martatien ïa ngi baroh kiba don hangne, Father Bajen, Father Lambha, Father Marvelous. Kaba ai mynsiem ïa ngi ban ïaid shakhmat ka dei ka jingkyrshan jong ki para bangeit ba ïa duwai barabor. Ha man la ka jingïaseng ïing, ha man la ka Mass ngi long, ki duwai na ka bynta kito kiba la pyrshang ban long lyngdoh long riewniam na shnong. Ki duwai na ka bynta kito kiba don ha ka jingpynkhreh. Bad haba ngi wan shnong ngi shu ïoh mynsiem haduh katta katta namar ngi tip ba ym dei ma ngi ba ngi ïaid lynti marwei ha kane ka jingïaid lynti ban jubab ïa ka sur ka jong U Blei. Ym dei ba ngi ïaid lynti marwei ha kane ka jingpynkhreh jong ngi ban long lyngdoh. Hynrei ka balang ka don barabor, ka parish ka don barabor ban synran ïa ngi. Ki paid riewngeit ki don barabor ban duwai na ka bynta jong ngi. Ba kata ka dei kaba ai mynsiem. Ba kine ki sngi ruh shuwa ban pynkyntang bishop, ka parish baroh kawei ka la duwai man la ka sngi, man la ka jingïaseng ïing, man la ka Mass bakhuid, ha ka jingïalam i Father Rangbah. Bad kata ka la ai mynsiem ïa nga ruh kumjuh haduh kane ka khyllipmat namar ba ka parish ka don barabor. Te kane para bangeit ka dei kaei kaei kaba ai mynsiem, kaba ai jinghikai na ka bynta jong ngi baroh ruh. Ba ha ka jingpyrshang jong ki khun ki kti jong phi ban long lyngdoh long riewniam, phi kum ka ïing ka sem, phi kum ka balang, phi kum ka parish, donkam barabor ban duwai na ka bynta jong ki. Donkam ban kyrshan ïa ki da ka jingduwai. Namar ka jingkyrshan jong phi ki para bangeit da ka jingduwai, ka jingkyrshan jong phi da ka jingai mynsiem bad ka jingduwai, kan ai mynsiem ïa kito kiba mih na ki shnong jong phi. Kan ai mynsiem ïa kito kiba mih na ki ïing ki sem jong phi. Kan ai mynsiem ïa kito kiba mih na ka parish jong phi ban ïaid shakhmat ha ka jingpyrshang jong ki ban bud ïa U Blei ha ka jinglong lyngdoh long riewniam. Kan ai mynsiem ïa kito kiba mih na ki shnong jong phi ha ka jingpyrshang jong ki ban shahshkor ïa ka sur ka jong U Blei. Te na kata ka daw, ha une u snem Jubili jong ka jingkyrmen, to ngin ïa ai mynsiem ïa iwei iwei pat, to ngin ïa kynmaw ban duwai na ka bynta ki khun ki kti jong ngi kiba pyrshang ban bud ïa U Blei ha ka jinglong lyngdoh long riewniam. To ngin ïa kyrshan da ka jingduwai jong ngi na ka bynta kito kiba mih na ki shnong ki thaw jong ngi, na ki parish jong ngi, kiba pyrshang ban long lyngdoh long riewniam. Ba kito ruh kiba la shakri ïa U Blei ha ka kam lyngdoh long riewniam na ki parish jong ngi, ka jingduwai jong phi kan ai mynsiem ïa ki ban ïaid shakhmat. Ka jingduwai jong phi kan ai mynsiem ïa ki ba kin ong hooid ïa ka sur ka jong U Blei, ba ka jingduwai jong phi kan ïarap ïa kito ba kin ïoh mynsiem ban jubab ïa ka sur ka jong U Blei. Te ngi duwai na ka bynta jong phi ki para bangeit baroh ha kane ka Mass bakhuid jong ka parish jong Laitlyngkot bad jong kiwei baroh kiba la wan lang ha kane ka step. Nga duwai na ka bynta jong phi baroh ba U Blei un kyrkhu kyrdoh. Bad duwai lem na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, na ka bynta i Archbishop, na ka bynta i Bishop Wilbert, na ka bynta jong nga, na ka bynta jong ki lyngdoh baroh. Khnang ba ngin nang lah ban ïaid shakhmat ha ka kam shakri jong ngi, ba ka kam ka jong U Blei kan nang ïar ha ka diocese jong ngi bad ha ki parish ki jong ngi. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh, yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Ha kane ka khyllipmat to ngin ïa phai sha U Blei ban buh ha khmat jong U Blei ïa ka jingduwai jingkyrpad jong ngi baroh. Na ka bynta u Pa Bakhuid Pope Francis, ba U Blei un ai ka met kaba koit kaba khiah, bad ba un lah ban ïalam ïa ka balang salonsar ha satlak ka pyrthei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ki bishop ba ïeit jong ngi, jong ki lai tylli ki diocese, ba U Blei un ai ïa ki ka buit ka bor, ka jingstad bad jingshemphang, khnang ba kin lah ban ïalam ïa ka balang ha kane ka ri ba ïeit jong ngi ban khlaiñ ha ka jingngeit. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta i Bishop Bernard Laloo, ba U Blei un pyndap ïa i da U Mynsiem Bakhuid, ba in lah ban sharai shitrhem ha kane ka bri sawaiñ ba ïar U Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka ri India jong ngi, ba kan don ka jinglaitluid niam ba shisha, ba ki nongsynshar ba dei bat ïa ka bor ba ha khlieh duh kin ïakor ïa ka hok tynrai ban laitluid ban mane ïa U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba baroh ki Khristan kiba don kano kano kynhun balang, ba kin don ka mynsiem kaba sbun bad kaba kloi ban ïarap ïa kiba duk kiba rangli, kumba la hikai ka gospel. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta jong ngi baroh kiba don lang ha kane ka step, ba U Blei Trai Kynrad un ai ka jingkoit jingkhiah, jingsuk bad ka jingkmen ha shi lynter ka jingim jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai kyrpang ïa i Phadar Rangbah jong ngi, Father Kyrshan Kharpuri, ba ka jingjop kane ka sngi ba mynta dei ka jingaiti lut jong i met bad mynsiem. To U Blei un kyrkhu ïa i ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jar jar lang mynsiem, to ngin ïa tyrwa ka jingthmu ba i don ha khmat jong U Blei. Ïa kine baroh ngi pan da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ïa shong ïa la jingtyrwa. Ngin shim ka nombar jingrwai 382. 382. To duwai ko hynmen ko para, ba kane ka jingtyrwa jong nga bad jong phi ka long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Trai, kren jingkñia ha ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom ka ktien jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang Bakhuid jong u baroh kawei. Ai ba ngin ïoh pdiang ko Trai, kyrpad ïa ki soh jong kane ka jingtyrwa ba la aiti kyntang ha me, khnang ba lada la pynkhuid ïa ngi na ka rukom im barim ba kynja pyrthei, yn pynthymmai ïa ngi da ka jingsan na ka jinglong ba kynja bneng. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ki por bad ki jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa Bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ba la hukum ïa ngi ban ai kohnguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad ban pynlong ïa ngi ki nongpyrthuh bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ai lem ïa ki jingbam ha ki baduk. Te namar kata, lem bad ki khun angel, lem bad ki paidbah bneng baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me da kaba ïai rwai. Ka nombar jingrwai 393. 393. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ba ka dei hok ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me. Namar lyngba u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtreilem jong U Mynsiem Bakhuid, me ai jingim ba me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh, ba mem ju sangeh ba lum ha lade la u paid, khnang ba naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ïa ka kñia ka khriam bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata ko Trai, kyrpad rit ïa me ba da u juh u Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kane ka jingai kiba ngi la wanrah, ban pynkyntang ïa ki ba kin kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah, u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, bad u la ai ka la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ko Trai, katba ngi pynmynta ïa ka jingshah shitom bad pyllait im jong u Khun jong me, ïa ka jingmihpat ba don burom jong u bad ïa ka jingkiew jong u sha bneng, baroh kaba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingwan biang jong u, ngi tyrwa sngewnguh ïa me ïa kane ka jingkñia kaba khuid bad kaba im. Ngi kyrpad ïa me, to peit ïa ka jingtyrwa kñia jong ka balang jong me, bad to kubur ïa u jingkñia uba da ka jingïap jong u men la mon ban pynïasuk ïa ngi bad me hi. To ai ba ma ngi ki ban bsa da ka met bad da ka snam jong u Khun jong me, bad ki ban pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong u, ngin kylla long kawei ka met, kawei ka mynsiem ha u Khrist. To un pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me, khnang ba ngin ïoh ïa ka nongpynteng lem bad kiba la jied jong me. Kyrpang eh ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, ryngkat bad u Joseph bakhuid, kurim jong ka, lem bad ki apostol bakhuid, bad ki martir bakhraw, bad ki riewkhuid, ryngkat bad ki riewkhuid baroh, ha kiba ngi shaniah ban ïoh jingïarap ha na ka jingsumar lem ba khlem kut jong ki ha khmat jong me. Ngi kyrpad ko Trai, to ai ba une u jingkñia jingpynïasuk jong ngi un pynroi ïa ka suk ka saiñ bad ïa ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. To sngewbha ban pynskhem ha ka jingngeit bad ïa ka jingïeit ïa ka Balang Pilgrim hangne ha sla pyrthei, ryngkat bad u shakri jong me u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor bad Bernard ki bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop, ki lyngdoh baroh, bad u paid baroh ïa uba me la pynlong u jong me. To sngew to sngap ïa ka jingduwai jong kane ka ïing ka sem kaba me la khot ban ïalum lang ha khmat jong me. Ko Kpa ba ïeit sbun, ha ka jingisynei jong me, to lum lang ha lade ïa la ki khun jong me baroh kiba la saphriang ha satlak ka pyrthei. Ïa ki hynmen para jong ngi shynrang bad kynthei kiba la khlad noh, khamtam ïa i mei i pa bad ki hynmen jong i Bishop Bernard kiba la khlad noh, kiba ha ïing kiba ha sem baroh, shuwa ba kin, bad kito baroh kiba la khlad bad kiba la pynsngewbha ïa me shuwa ba kin khlad na kane ka jingim. To pdiang ïa ki da ka jingïeit sha ka hima jong me, hangta ngi kyrmen ban don bad ngin ïahun lang da ka burom jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi, da ba me la theh sei ha ka pyrthei ïa baroh ki jingbha. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien U Blei, ngi nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me, ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka kaba sniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ïa ki sngi jong ngi. Khnang jingïarap jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, kaba ngi dap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ka jingsuk jingtylli kawei kum ka mon jong me, me uba im bad u synshar junom la junom. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Kyrpad u jingsuk da ba ïa nguh markylliang. Jisu Khrist, U Khun langbrot jong U Blei, ba kynnoh ïa ki pop ki sang ka pyrthei. Sngewbha ba la shah khot sha ka jingkhawai U Khun langbrot. Da ka bynta ka communion, sngewbha ban ym ïakhih na ki jaka shong jong phi, ki lyngdoh, ki sister, ki sawan, sha ka jaka shong jong phi. Bad kiba lah ban pdiang, sngewbha, kiba lah ban pdiang ïa ka communion, ki dei tang kito kiba long Katholik. Kiwei pat shong ki jaka jong phi, pynlong ka jingduwai. To ki jingai bakhuid jong me ko Trai, kyrpad kin ai jingim ïa ngi da kaba pynthymmai ïa ngi, ba kin ïalam ruh ïa ngi sha kiei kiei kiba neh junom, da kaba ki pynlong ïa ngi kiba khuid. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Ngi ïa ka khlieh ban pdiang ïa ka jingkyrkhu hadien nangta, ngi baroh ki bishop sa ai ïa ka jingkyrkhu. To pynthymmai ïa ki paid jong me ka mynsiem bad ka met, ngi kyrpad ko Trai, ba ïa kito kiba mem kwah ba kin shah pynwit da ka jingsngewbha jong ka met, men pynlong ïa ki kiba skhem ka jingmut bad ka mynsiem. Da U Khrist U Trai jong ngi. Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ïaleh suk ïeit bad shakri ïa U Trai.